Accountability! We demand. Accountability! We reject oppression. We reject oppression. We reject oppression. Nihu unit haringkat bat ka nihu su ni penram jur ya ka jingle jong ka ni ka sarkar hakaba ki phakam ya uwei pat unong elam jong ka nihu su tau presiden jong ka nihu su kani ka jingkam ya uni unong elam kamdei ka jing kam halor baudan keti ha kita ki kam pentriam hapo bensyo itai nong hikai henrei kani nganget bat ni sungthu shai babaro hangne nitep bagadai bet khnang tangban pentran ki samla puli ki ba yaki persya yo uni vice chancellor nginget ba uni vice chancellor nadu kasngi bangi ki au penai November chamladan hakani ka university tangba udang trang dek dek banwan sani ka university ke jongi udang wat dakinu gilat dakinu kilenti ban pharep hakajing sakam ka ba menen jong u presiden jong ka nehusu kamdei tangka boy jong UVC Henry hangne lai dan ketilang dekini kino hikai bat dan du kini ki kena ki badan kata affiliation bat kino kita kiseng ki ba yarap para maki Henry ni stu sai ba dalele nginum ailat uni UVC ba uman rong senes po ka university ko jungi mentas ngi menen kasngi ki thau ki kwa ban kem ya usan di saoten kilayo Henry sakat nungot pat ngintang syakam ni sutu syai kan ka jingle jong ni u nohikai na po hindi department ngimtep manu balik kasdang takut Henry la syupen penman bat la syupen kop badai kinong elam jong kan husu ni nakliang boro arseng ni kandam ya kan ka jingle ba ka jing syak harap jong ni samla ubahap mentah tang nagi daw jongno jere jongno bat ubami khmat ban kran na mata ka daw ba jongka university hi barak wei un hapan mat ikini ki jing e mentah hangni ngiyang hangni baro amdei tang mga lani amdei tang kini ki para bayang ne ki badan hak teng ka jingma kidan namar blai ki kwa ban tiet kin bom yingi banginum kran na mata ka sur jong pise baro ki pat ki pulih hani ka university am tangingi ki pat kasih hani university henry na bata barok lang hidu menta ni yang ni ban kran na bata ka hok jong pi iwei pa iwei kay ka banja pat hagi snam ki banwan mga mapi na kani po university ngin sami tang arsnam sansnam bat newsnam henry kiwei pat ki mentang wan hakani ka university kay ka kinot ne kinum not chu ban kran kiwan sa ka university bakin pulih henry ngisusi pengin hakmat sibun ki ngihap ban yaki banyo tang itai wei ijing dan kam kiba dei kat kum ka an jongka nihuhi ni pet sebarok kiliang nadu ki hostel ki surok kini kitai hidap stand ki jing duna habangi uot ni nami kita ki jing dan kam kiba dei basics necessities jongi ki samla kuliah mentangi hab ban syak hadu kan dengan ni nalor kata ki wan yalam sai kita ki pulet da ki perton ki lawan yalam menen kesngi hadu skumbasi spa andre pautam ki pulet ki wan hani university kenang ban ai habangi kili hana bagi dan kam protection yo ta uwe no hikai hadu kat no long ta kongsan ta no hikai badai tang marwei bahadu sispa andre pautam kita ki kulit pertan kinwan hani hapo university kata kadai tang kajing pentame ingi ki students henry yo let's say kadai kajing pa jong ni VC bat bakum no ba unwan rong bayang spok hani ka university kenang ba undup sok kisutu lada uwan hi marway klam ka protection jongno ngikum ki students nginum ailat dalele nginum ailat kattu ngilai ki nadu asing ni kong khat rius ngi kenti ngilai sya tkan hadu kini kisingi ki ba menta ngidang ya chkhmat ngidang persya e kini jingwan jong ne andre gini ki ditang ki buj po ki jong ni UVC ba unyo wan rong sini po university kila ban kam yengi andre kinum la ban kam pat ya ka mensem ka ba ngidon ban yele na mata ka hok jong iwei pa iwei kena berkuliah apa kini ke universiti